Ki channel mynta la ïohi tharai bun ki video jong nga. Hooid, ngam sngew ei kata, ngam sngew ei la ka video jong nga kiew ne ym kiew, tang ba kamram jong nga kam ban leh, don kam ban leh. Lada phi support, support, subscribe, subscribe channel jong nga, no problem. Ngam pyrwa ïa kata. Te chal kynit yar, kumno nga ong, like, mynsiem nga long, nga pyrkhat bha ïa kane, ba nga wad, teng nga wad pyrshang ruh ban wad solution ruh. Tang ba ym don solution re kane. Chal nga lah ban kren, ka dei kren ba nga kren khlem sngewthuh ne, nga kren da ka jingsngewthuh ruh. Chal sa peit ma phi pat, sa comment ma phi da phi sngewtynnat ïa kata, no problem. Ka jinglong briew mo, lah ban biang, lah, ngim lah ban biang lut baroh, ngi don ka jingbakla. Te kane kan khyndiat nga kwah ban kren namar balei da nga peit hapoh Meghalaya jong ngi mynta, ka safety jong ki kynthei ka duna bha. Namar balei nga ong kumta, namar da ngi peit lei ïa u, dei ba dei u shynrang, dei ba dei u shynrang ba da kait hana. Hapoh Meghalaya kynthei ka ma bha, ka risk bha. Namar balei nga ïohi ba u shynrang u lah ban wad lok haduh san hynriew ngut, haduh 12 ngut lah ban ïoh lok. Kam don ka aiñ ban teh ban khum ïa u ba hooid kam lah ban long kumta, lah ban leh kumta. U lah ban leh katba mon, kata ka dei ka long duna bha ka safety. Ba namar balei mynta phi ïohi ba ka ktien ka dei ka ktien. Ba u briew u lah ban kular, hooid nga ïeit bha ïa phi, nga ayu bha ïa phi, u lah ban kular. Tang ba ka ktien is teng ka ktien. Ngim ong re mynshuwa, peit, da ngi peit mynshuwa, ka kam shong lok ka dei kawei ba kyntang bha, kam Khasi, ka ri Khasi jong ngi ka dei kawei ka kam ba kyntang bha. Ba ki briew baroh baroh kin kordor bha ïa kata ruh. Da ngi peit mynta ha generation jong phi jong nga pat mynta, kam shongkha, kane ka kam shong lok ka dei kawei ka kam enjoy. Ba ki briew bun sien ki leh enjoy ïa ka. Ki shu leh sngewbha ïa ka, ïohi bun sien kim da burom bha ïa ka. Bad mynshuwa ruh da ki ong ba, lada ki ong ba, hooid sien ba ngi la dep kynthei ktien, bad ka shynrang bad kynthei tang ba la dep ktien. Nga ïeit ïa phi, phi, sa bol ka shynrang, shynrang hooid nga ïeit ïa phi, kynthei ka ong hooid nga ruh nga ïeit ïa phi. Te kata ka dei. Te sien ba ki la dep kynthei ktien ki kheiñ, ki kheiñ long ha kano rukom ki kheiñ kordor. Bad da ki khlad iwei ïa iwei kato bun sien ki kheiñ pap, kheiñ sang ïa kato. Da nga nga wad ïoh lok shawei kata ka dei klim, ïoh nga shi, kata, kheiñ pap kheiñ sang ïa kata. Tang ba mynta bad kim ïohi re ba ki briew kim teng re kata, kim kheiñ re kata ka pap ka sang. Ba, no problem, tang ba pynhun, tang ba enjoy ka lah biang. Te, kane nga kwah ban ai advice, okay. Ngam ong kynthei shynrang, kajuh hi kynthei shynrang mynta bun kiba la, ktien kynthei kren da kawei, shynrang kren, ka la kajuh hi, bud. Tang ba da ngi peit pat in the end pat, kaba long ka in jingïabei ba jingjar pat, ngi shynrang haduh kata kam jingjar. Kaba jingjar bun sien ïa kynthei. Balei? Lada ka kynthei da ïoh khun mano ban ri, mano ban peit, hap peit kynthei, te ym dei shynrang. Te ka long kawei ka safety. Nga kwah ban ong ïa kynthei kata, my advice. Okay, ha ka generation jong phi jong nga. Hooid ki briew ki lah ban ong hooid nga ïeit bha ïa phi, nga ïeit them mynsiem ïa phi. Naduh mynsiem nga ïeit ïa phi, shisha shisha nga ïeit ïa phi, please sngewbha sa ïeit ïa nga, please. Da khlem da phi ngam lah ban im, khlem da phi ngan ïap noh, ngan phet noh shatei, ngan phet ne. Ki briew ki lah ban khlei phi ki kyntien bakha rukom. Ki lah ban ai kita ka jingshaniah jong phi ka ktien. Te dei ki kynthei bad ki long ba long shisur shidur, ki ngeit ïa kata. Te dei shong bad ayu pat, te ki ïoh lok ïoh khun bad, te da ong, nga la pun khun. Kawei solution jong shynrang first, nga kwah pynhap noh ïa khun. Kaba ar pat, u ong kumno? Kato nga ngam dei re ka lok nga. Nga la tip ba phi la dei lang samla shawei, phi la don lok shawei. Te da nai kwah ban blame nga, nga la tip, la don paralok ba ïathuh ïa nga ba phi la don lok shawei, phi la don ayu shawei. Simple thing. Te kynthei ka ïoh proof ne pat. Nangno kan hap dong ba, oh, ngan leit sha kata ka aiñ, ba ngan leit, oh, ne dei u lok jong nga. Kan ïa leit ïalam ïa uta u shynrang, kan ïa dei u lok jong nga. Kano? Namar ka u shynrang leit kumno, namar ha Khasi jong ngi long long kumne rukom. Nga mynta ngan mynmiet nga leit sha ïing kynthei, nga leit thiah ïing kynthei. Da nga thiah, lashai da nga wan, kato ka dei ka lok jong nga. Khlem don ei ei re. Te ktien ka dei ktien te, peit nga simple nga kumno nga ong phi kawei kumno phi lah ban trust, ban shaniah ba u shynrang sha u ïeit ïa phi. Tang kawei nga dei ka jingong jong nga, mo ka dei ka ayu jong nga, ba ha ka generation jong phi jong nga, lada u shynrang ne ka kynthei ruh, lada ka nud ban ïathuh ïa phi, bad phi hapoh ka aiñ. Okay, phi don kata ka certificate, ka long ki lah ban khot marriage certificate. Lada phi don baroh arngut kata, baroh arngut phi la don kata. Te ka mut kata ngi lah ban ong kaba jingïeit shisha. Tang dang shu ktien tang bun sien ngim lah ban ngeit ïa kata ba ïeit. Oh nga ïeit ba phi please, nai pher na nga, nai jngai na nga, ngi lah ban ong kata. Tang ba da ngi ong shisha ba hooid mynta ba ka jingtrust, ba ka jingshaniah, bang shisha shynrang u ïeit ïa nga. Lada u shynrang lane kynthei kan nud ban ïathuh bad phi. Lada u shynrang u nud ban ïathuh bad phi, to u shisha u ïeit ïa phi. Lada u shynrang um nud ban ïathuh bad phi hapoh ka aiñ, ba aïu. The simple thing, la mynta simple, da phim ïathuh bad shynrang, da u shynrang ong ym dei ka lok jong nga, phin proof ei, phin bud ei, u pat, phin bud shano, phin tip, phin hok ban bud ïa u. Te phi don certificate phet shano, kan phi phet ruh, phi lah ban bud. Hooid, dei lok jong nga, lok jong nga. Lada u phet shano shano, da u ong ban save, lada u ong simple ban ngam phet em ei ruh, namar balei. Lada ïa te, ha ka ktien ha kano, ha ka certificate. Te phet shano shano don problem shuh, kam dei ngeh shuh ïa phi. Tang ba kawei pat, balei. Ka long eh bha namar balei ngi shong lok kumto khlem da tip ei ei. Te ki khot ïa kato mynta ka generation jong phi jong nga, da ki khot ïa kato ki khot illegal. Te ngi shong lok khlem da tip ïa no kan register sha government na. Ki khot ïa kato bun sien illegal. Ngi shong lok tu. Dei ba ngi shong lok shisha. Te ka dei shong lok shisha ngi donkam ban register first government. Jim jim ka aiñ jong government ka dei kane. Ngi don da ngi mynta ngi peit ban shna ïing ruh donkam ban register, ban shna dukan donkam ban register, ban shong lok ruh donkam ban register. Everything donkam ban register. Lada ngim register eh, ka mut phi shong lok tu, shong lok aïu. Example mynta da nga khlem register hapoh ka government, hapoh India, hapoh Meghalaya, nga dei Meghalaya. Da ngam register hapoh Meghalaya, mano ma lah ban kam nga dei Meghalaya. The simple thing u lok ka dei ka juh hi kein. Lada u lok phi ong dei lok jong nga, kumno phi lah ban kam? Phi da certificate. Okay, bad kumno ka government ka don kti ba ong kane dei lok jong nga, ka don kti na ka bynta kaei pat. Da phi don certificate, simple. Te ka safety hi nga lah ban ong tang kawei ha ka generation jong phi jong nga is a certificate. Lada kynthei lane shynrang u nud ban ïathuh ïa pat phi na. Ban don hun ban don kata ka marriage certificate baroh both of you guys. Pen ka dei kata ka safety, ka dei kata ka jingim ba shisha, nga lah ban ong kata. Tangba ka ktien te is ka eh hi ban believe namar u shynrang kaba ïoh, ne kynthei ka ïoh kaei ba ka mon, ka shynrang ba ïoh ka mon, u lah ban ong nga ïeit bha, please bha, bam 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 bam. Kata lah ban ong haduh, wat da nga ruh lah ban ong, no problem. Tang ba ka reality, real love is only now proof. Ka jingshaniah ba iwei ïa iwei is only documents. Phi donkam ïa ka marriage certificate. Da khlem register ka mut kata kam ïoh re. La mynta da ngi peit ka pyrthei stad mynta, da ngi shong lok bad no bad no re na. Da ngi shong lok bad no bad no re. Ngi shong lok mynta nga leit sha ïing kynthei nga thiah noh nga ba dei kata ka lok jong nga. Khot kata ka illegal phi mut. Kam khot legal. Da ngi ka shong lok long legal pat, te ka dei ba ngi donkam ban long kumno. Ngi donkam ban ïa tip iwei ïa iwei, nangto ruh, nangto ruh, nangta, nangta ngi leit thoh, nangta lashai pat ngi aïu. No problem. Peit, bun na pdeng ngi kwah ban enjoy. Enjoy, no problem. Enjoy. Tang ba bun peit, peit dkhar mynta, ngan peit dkhar, no. Ki shong lok mynta, ki kynthei bad shynrang ki kwah ban ïa shong, ïa shong lok. 5 snem, 6 snem ki shong khlem shong khong khun. Khlem khun, no problem. Te ngi pat ngi Khasi bun sien ngi kwah shong lok ngi la kwah ban, oi, la jingjar ïoh khun. No problem, shong no, no problem, phi shong lok, ïathuh hangto, shi aïu, na, nai aïu re protection mynta biang te, bun ka protection, phi lah ban leh protection mynta. Ïa da. Phi lah ban enjoy sa mut 5 snem 6 snem ruh, khlem khun ruh, no problem, bun ha ki briew ba leh kumta mynta. 5 6 snem ki ïa shong lok, 10, 7 8 snem ki ïa shong lok, tang ba khlem khun pat. Te hadien hadien pat da kumto ki sngewlah biang kam, ki aïu, ki kynduh iwei ïa iwei shynrang bad kynthei ki long loyal iwei ïa iwei, te ki trei bha, ki minot bha da ka duwai ïa kam ki leh kumno pat ki shong, ki don khun. The simple thing. Enjoy, no problem. Enjoy ha kane rukom ki, no problem. Ong phi bun ki briew ki enjoy shong lok mynta. Enjoy, no problem. But enjoy bad kawei ka briew ba best bha. Lada enjoy bad uto bad kato kynthei, da example mynta nga la ïathuh bad kato kawei kynthei, ngam pynai bad khada ban ïoh lok. Enjoy bha. 5 6 snem, no problem. Otherwise, hadien pat sa ïoh, sa ïoh pat, tang ba donkam ka certificate ba kata pat. Otherwise, ka lei ka jingeh bha, ka dei ka pap bha, ka dei ka kynthei bha. Namar u shynrang u lah ban len, no problem. U lah ban, da u mon ban shong ïa phi, u lah ban wan daw kaei kaei, u lah ban break ïa phi, u lah ban pynshitom ïa phi. Tang ba phi kynthei pat. Sa pyrkhat kata, te da phi sngewtynnat ïa ka advice jong nga, da nga ong ko ba ong phi ïoh trust, phi ïoh shaniah, phi sngewtynnat ka advice jong nga. Te sngewthuh tang kata kawei ba ka donkam. Okay, ka donkam kaei? Ka certificate. Hooid ngi ïohi kata ba bun sien kynthei kim kheiñ shuh ïa ka met jong ki mynta. Mynshwa ki sien ba kynthei ka la jot, sien kynthei ka la ïoh shong lok bad kawei ka sngew jakhlia ba ban shong shawei pat. Mynta te no problem, shu long, kam kim sngew ei ei mar everything. Mar ym dei tang ma nga marwei, da bun te ba long kumta na, ym dei ma nga ruh aïu. Te no problem, tang ba kata ba ka long phi, da ngi pyrkhat bha ïa ei kaba shakhmat ong ka is very bad. Ka long sniew bha. Te chal ngi wan nga mynta ruh ngam don experience bha de kata, like ngam ong da ïoh lok, nga la don experience bha kata. Te just kane nga kwah ban ong ïa phi lada phi sngewtynnat ïa kaei kaei ba nga shait advice ïa phi, lada phi ba nga la ïarap, da phi sngew ïoh jingïarap na ka channel jong nga, sngewbha share ïa ka. Nangta sngewbha ïarap paralok jong phi pyn subscribe ïa kane ruh. Te da phi subscribe, phi peit ïa kane ïa u Arvest Lingen sa ïoh mynsiem shuh shuh ban shna ïa u video. Thank you so much. Te da phi kwah ban kren ei ei pat, te sa ïakynduh pat ïa nga ha kawei ka por. Thank you so much. Bye bye.